Hagapor menshua ban penyap U Blei la kadai ka thma kadai ka white lam kabala ban penyap U Blei hagini kisngi nan shu ka white lam la don dagi sulai la don dagi taki rifle nagi don dagi AK ma ki ba kampau hagini ki por ki ba menta bagi sipai ki penon kam ban penyap U Blei ki don kam ye kata ka atiar habaki ki le ban ye le thma ban le se phila iru kumno baki le thma ka por mendai kiwan baik kum tu para beliau berjadung yang mat kadai tangka white lam kabala ban penyap U Blei ho ki don segwe di atiar ndai kawai ni ki atiar ki baki ki penon kaman penyap kadai bet ka white lam tagda ho kan ka sngi kwa ban kren ya kata ka atiar ya ka Blei kwa ban ai fi ya kata ka white lam men sim ka balong ka tien ka jong Blei fidan am ya kan ka atiar fidan am ya kan ka atiar kan mau ni ka wai David haba ulai ile atma ulai bal ura ru ikan ka atiar fin pej bau Goliat ura shisai ta ka white lam ka jongu ka white lam ka badu ui ka ba he adu kata reu David khlam ra ikan ka white lam reu don ka white lam ka ba kham sher kai ya kata ka white lam ka jong Goliat tading ta ka sngi ya kwa ban kren shapang ka white lam ngai kublei fi we baro agani ka por haga kerteng ke jangu Jesus Christ bang adap da jing sngo it jisha fi da jing sngo commandro ya ka ba fi snap fi sha skor ga ktien ke jong Blei bat ya ka ba fi sanru aga ktien ke jong Blei ya ka ba fi dapru da ktien ke jong Blei ka ba long ka ba don kam aga jing em ke jong fi ka ktien ke jong Blei ke de ka we ne ki atiar ya ka ba we po we u banget u ha bandan ta kwa ban kren noi ka ktien ke jong Blei hang ni ka por ka ba menta kon mangala ongi pi menne ba Goliat habo wan ra da som da ka white lam ke jungu da ka stick ke jungu banyale u David de shipai u ba he de shipai u ba la yo training de shipai u ba kraw de u tau knaret Henry kan mau ni ka wei kan mau ni ka wei ya kwa ban kan mau fi ngayo ni ka jingpen shai ni ka sngi u soitan am habo wan banyale fm unum wan ho da ka ba u kan sting fi fin dapat ya ktien ke jong Blei fin pet fin kan mau yu paro haba u paro u pa ya ki shipai jong ban le kembeng ki Israel u klam ong actually ga le kem gum to u da pen kre ki shipai ke jong bagi ni ki shipai ki da pen kre ki white lam jong ki som ke jong ki stick ke jong ki bat ki da le ru kumba kin da le atmata yeno kin le atma ya ki Israel ki bamdan ke kti sudah ke kejat sudah len pen ndon tang ba kini ki shipai jong uparo kim shim la shim sting banyale ki Israel ki yong bai bangin yale daga thma ya ki bangin tan mrao biang ki shakari Egypt kim shim la le daga ba ki shuken sting ki le daga ba pen kre kan ma kan ni ka wai bo soitan hawan banyale fm unwan thik kumba ki shipai jong paro ki wan thik kumba Goliat wan banyale ya u David u Goliat u klam kin sting u David la daw i ka sai su jong David jin shao la de ban loj lut bara khoi ban yele da ka kti de rem u da wan ra da ka wat u da wan ra da ka sti u da wan ra u taw som jong ban yele u David ma kwa ban fi ka ni ka sngi man ta ka thma kam de ka besok u soitan da ka bor jong u baro ba da ka jing dan jong u baro wan ban yele e fi Mangkwa menong fi kan ke sngi fidan empat ya ka atiar ke jong Blei David umdan ke white lam ke bakan jado umdan ya ka white lam ke ba yula ban yu i ne ka bala ban bat umdai udan ya ka white lam ya ka ba mano klam dan ba yu i ya kata bakan ma ni ke wei David u shim sant ligi mau bagi ta ki sant ligi mau ngakren ya sant ligi dekat na ka Bible fidan sant ligi dekat akan dok not ke jong pi ya kwa banong ifi la da pi don santli gi dekat tang shi dekat la biang pan peliem yau syaitan la da fidan tang shi dekat rute la biang rebon sien tang santli gi dekat ngim don ha ka don ngim don ni kata ka bangila pelang lupa ya ka bangila shim na kata ka kai ka kren ka kren yu men siem ba khoi mar ka ktien ka dei ka bala tho ya ka bala persat du men siem ba khoi fidan ka ktien ka jong Blei la da fidan tang santli ki dekat
Haga ka sngi em kala biang fi namar lau soitan wan mat attack fi em fi kawang tang kawai ka ktien tang shi dekat la liam tadeng ta ba soitan wan man pen choi u jisu shi dekat wa u jisu la liam soitan wan man pen choi nin kong wan man attack wong pen kelak pu ni mau la da Malaysia kun jong blai u jisu ong na balatho kadai ka wat lam wan sim da u jisu mat da ka ktien ka jong blai ong na balatho bom na ruk pui boriun em re da ktien baro ka bami na ka shintor ka jong blai u mat sin mat ko thoi kadeng ta sa ka ba sa balai da u jisu ong na balatho but de hang ta ka kwa ban ong i fi ka ni ka sngi fi dan em ya ka ta ka balatho ha ka do not ka jong fi shim ya ka ni ka wat lam u men sim ka long ka ktien ka jong blai shim shut ya ka man la ka sngi na mar ka ni ka wat lam dan ka man shut la film shut ro ka sarang no la fi la la man chua ki ti khot em revise ya ka shut biang sa isien kran ni kita gid khot ya ka ba fi la jupule man chua pen kan mau biang tap ya ka hapo ka tagal wasni ka jong fi kalau smi ka donut ka jong fi tap pendap ya ka namar ka jingele ka long man la ga sngi wadum ken sting fi ka biang la da ngam dan makana kiti ngam kan mau kiti jumble shu biang ka biang em abu puli ka kiti jumble da kan mau nagano ka lenong nagano ka khot nagano ka kitab nagano ka shiti nagano ka gospel nang no ru kan mau bal phila ba dong soitan nagata ka khot nagata lenong nagata kitab nagata ka shiti nagata gospel gong da soitan na balato tang shi khot tang shi mau la liam goliat kadai ta kwa ba dong fi ni ka sngi wat nom ken sting mar soitan abon ni le fi em wan da ka ba ken sting phiru em phi le soitan em wat julai kti thli pen kre ku soitan wan u suom da ka wat da ka ste phiru wan da ka wat lam un sim ka bolong ka ktien ka jong blai apan shilor fi ni ka sngi tadai ta na ka por ngapen ken mau baga don san pu artli kita yo ha ka si snam la fila tang ka wai ka khot ha ka si tio tang ka wai ka khot te ha ka si tio ka mut la ta kut snam bila la san pu artli ka khot baga taru ka dai nga kren yu ba jai tu tam u ba ken sting ka ktien ka jong blai kwa abnong fi ni ka sngi shim khia ba pen chong dor ba ka ktien ka jong blai pelang ka do not ka jong fi ba la fila pelang la soitan wan menile ka ji im jong fi wan menile ka yeng ka jong fi wan menile ma la ka sngi pinjop kawang tang shi khot goliat kata ka jing pen choi ka liam lendang hamadan tadeng ta da kata ka wat lam hi pila ban mat ye ka kli ka jong u soitan filan ni ka wat lam ni kwa abnon fi shim ye ka wat lam jong men sim ka balong ka ktien ka jong blai pen kan ma bu jisuru haba ukren kami ka wat lam na ka ktien ka jong u yones haba u jisu haga kitab jing pen pau u banak shintur jong kami ka wat lam bar liang siti banap ngan puli ka ni ka por jing pen pau ka ni ka lenong ka baning kong ka ni ka khot ka ba khat riu ka ong bauladan haga kti ka manju nyau ki klor banak shintur jong kada mi na ka wat lam ba liang siti banap maka khmat jong ka long kum haba ka sngi ka ting shan ka bor ba jong ka nak shintur jong ka da mi na ka wat lam ba liang siti banap baka de ka ktien ka jong blai ka ba mi ru na ka ktien ka jong jisu ka wat lam ba liang siti banap ya ka wat lam ka jong fi man na ka sngi shot ya ka man na ka sngi pen pharna ya ka man na ka sngi revise ya ka ktien jong blai man na ka sngi kli ya le de ka no tli gid khat ngadan hapo ka do no persang man tho ru ka no tli fila pen stom ya le de man ngai da fila la abun am ka long ka jing ka ku ya pi pada kata ka jing la ka jong fi pila ban sam ru ya ka ki wei ki badan kam ken ya ka ktien ka jong blai man ngai utran ka ku fi ban nga kwa ban shai fi ka ni ka sngi ru bo goliat am dei tang ma u ho udan ru sa saungut ki wei pat ki para ki jong o tadeng tau David la pen kre la pasan la da uliam goliat la da wan sa kita ki sao un kawang wei mau ya kita ki saungut de ki para ki jong u goliat ta da David long well equipped ula pen bit lu pai la de ula pen tebet lu pau la pen kre ji sha ban ye le wat kita ki sangut ru mo sa kita ki wei de ki saungut ki para ki jong u goliat ngai dran ka khu fi ni ka ski ngai fi opdiang ngai jing ka khu ban ai man si mi pi ka ni ka ski shut ye ka wat lam shim ye ka wat lam
ka balong ka ktien ke jong blai tap ya ka ha ka sop ka download ke jong fi but say ya ka ha fi don kam mat ya ka ha ba don kam mat ya ka jing ek jing le mar ka long ka wai lam ba yang serti banap ka balong ka ktien ke jong blai penon kam ya ka man ka sngi man penlim ya kita ki but thap ki jong baman dua yang ni ka por ta jong fi bo traun ai fi ka bor ha ba fi pule ka ktien fin sngo tho ba fi pule ka ktien fin champang kwa ban doi nam ta jong fi ni ka por trai ni ka por nga ai ngo ime ko pa ma ai ngi ni ka ktien ka jong me ablei ka ktien ka ba im ka ktien ka ba shisha ka ktien ka ba long wai lam jo man sim ka ktien ka ba im ba ka ktien ko trai ka ba yap shu la no ka ktien ka ba long bam ju ko ablei ai ba ki kon ki jong me ki shim ni ka ktien ki da tap ya ka ha ka sop ko trai ka sop ka ba kren ka download ka jong ki ba ki da tap ha ka download ke jong pi ya ka ktien ke jong blai penlang sibun ba finlang ke ba ruspa finlang ke ki breu ke ba dap shisha da ka ktien ka ba pila ban penon kam da ka wan ka ba kumno no syaitan fila ban sai ke ka wai lam ban mat ba kan kut ar liang sendan kita ki jing pen shoy ke jong baman kam ka ktien finom la ban em ka ktien finom la ke man le mu jisu ang la fi ne anga ba ka ktien jong ka ne api ya ka e barap pi man pin pan de kan long fi if you don't get ktien ke jong blai la tikna fi don't get jing job and why you khu fi fin shim kya ya ktien jong blai fin pule fin so tho fin pule fin champang fin pule ba ka jing mot jong fi kan pule ba fin I ta ki ba kraw ki ba don ha ka ktien ke jong blai ki ba men toy ba fin champang ki ba fin yo pdiang ki ba fin yo ban pelang ki ha ta ka download ke jong fi ka ngai dwai ngai khu ba ktien jong blai kan da sha hi sha ktien jong blai kan da champang hi sha haba fi pulih haba fi study ka haba fi penon kam ya ka ktien ngai pin yo sha ka ching sha utrai ka khu fi ha ka teng jisu amen utrai ka khu fi ngin sai shempat blai jing sok no kat ba fi blai ka khu fi ko blai shibot amen